Kani ka film din siya ba ibangon nila sa ngasin iba tingom tanrang kenami ng passion hoy kadi kasi manitong mga apat ito kay aktor iba file iba tengah so comment ru kawai naman da bagi aktor iba din ng pagsiya tagad kasi manitong jangan apa kayak kecil semua macam bi apa dia macam mentahakan di kampung mana nama sikul hati je di bagi siam hemat lagi menjual penulisan aku penulisan aku pakai untuk ini oh kat kum kasin te hapar thai bakam pa jijai nga dengan nam trip kan nang pamno tamba kat kum kasin te ka e ka bai la tho iba mun te ni rumi hapnya kum ka te ngala persang kat bala bangan ak kat kum ka jingkwa jang iba mun da dei director jang ni ka film te lesi ngathara iba mun ri la hun hi ka e bangan le bangan tapi community ni empat papinang yo yang man aku ini hoy ngan nang yel persang bangan yo yang sakiwe kiwe kayak kecil kerpat jom pi nak kipat ba akan ikut kuat bapi lah semata akan ikut film lama kajing kerpa jangan nak kipat ba kadai ba ngau ba ba kinya wan pe ya gani ka film lanot ka bala ak dai ba mun ba nga ku kunju de kadai ka wei nak film ki ba ai nuksa ba kunju ba kadan kadai ka film ka ba ipenan mau de ngau ba ba kinya wan nak kersan ini di nong sna film ba kinong ak film ta fun ta beshi nungkon shop na tharai kai ka Sekolah ingat nongba hadim katukan Islam melayu pentrikam yang bari bangun buat kalian jom ikut mengalayu ia film nengkong apa dia film si mai ila aku bilen film dan hagane buat inawan hagane film ila aku aktor main aktor jom mereka film buat kalau gua sekolah hadu kata-kata bangayu pentrikam nang bari hagane ikuti di kayak mga yoy ya kan film kalong ba kan film kayak tu ya ka khana ya ka story sipang kawai kalong ye ka balangat ya ka apat aga tu ka jing dia ha kan ka state dunia bala ban yo do yong di hak ko puar wa ni la yo i sisa kan no lakta yang ya ka long ye long sem dang bon ki briu ki ba dan ka ba depend how do yong namata ka cik imu jong ki ti ba i ba mo ni la persang ban ra ya tu ka jingjia bala chia ka stage mi ha ka ni ka film ngala sim betah film ka tu la ngala ka tu kan senam na ka film kong chana la dei ka sha ai mai ka ba ngala direct ida la dei bat ada dang ta la don katukan shoot film nok la at bat ngala yo ban don betalan ha ni ka film ko berang shoot release na ni ki sni bala dem ka manu ma menta ila penya ko ka hilo mai kale bat na ka ni ka film ko wei nga pa ban ba kom ya thu khana ha ka ni ka film ngai iba ka long mature ha ka long ko baki ong kata continuity dengan UI dalam deba kadon sisa kata continuity bai ba mo nila persang banwanra ban kala don sisa kala pau sisa kata continuity hak ni nga mas ko hon yala de hoy ba sibata ni but nga kunjuru ngai iba kiweru kala persang ban ai kat kamra kat sab chungki but overall ka package kala itnat kani ka film no storyline no kapiang ba but ketik ia ka jingmu ciperkat dulu aka nakalian juga kumu kaitor akan ka film nga ngadon ka jing angnut pan terpadi di pai ba mismo ha man pai ko mismo ha man pai ka film namar ka film si shahi ka dei ka film ko bodon jingmun but ke bunyo banra yo lesi don ban la ban relate ru wat ka film kham tam ba ka pa ya ka jingja jong utu ba hang tu ko por ba khang yu do yong tengah tribun ki beliau kila ban relate ban kan film tengah kerpat di pai ka semua ban ban pe kan film pada cukup por kan long ru di kersan ya ke industri ka ba menta kadang long padang glung namar ba ka film industry hi hak state jungi aktif ba menta aktif ba nang long ba bang glung ti ta kadang dan kam di kersan pai ba kam ba kan industry ro kan kiu ngala yo nga hatu por gi ak ha ya ka film sei mai kalau long kumba ka trans nem la ma long kumba ka sans nem ai
andai ke ko be tenat kalau ba iba mun idang don haduk kita kata youth jong i dang lang ben painting but ina don kata cik ang nur jong i ban sisa ban akum tau aktor benang long nak kena mo but kada pa sisa idang don i kata jing lung jong i but nga kermen ba kibriu kin itnat ya kene ka jing jong i but kawai kalong ba nang ni ang try ngi ban sim kum lesson la ne ka jing snack ba ngim dei ban ino lani ban kentai no ya ka jingthang ko jongi ban le ka no kam namar lai ba mun ila kwa hi sha na do mun swa ban long ni tai aktor ti hakne ka film ila ban pa ta ka sap ko jongi ban i ba idang la hi ban ra hi ta ka competition bat ki we ki aktor ki bra khna Ning kong shop kata ka jing toi ka bang la ban yo ang pe ki film kalong ka jing snack kata ka jing snack kalong ba walang hidup mi jenjar kan no banu Henry ngim dai bangin tu in team ini ban persang bangin tray bangin yang hana ki jong ki jat am dai bangin tu Henry ini bangin tray shitom ke but ka baar kalong ba tang na menta ibe ijing bakla ka poi bon chik ige ijing e for example kalong ba menta tang na menta hidup ile tu no tang iteri baret nang li ka penlong shikaba kham he shushu but hado ka poi shika jing ya brio ti kata ka ding jing sleng ba banga ma kwa ban ai ba kalong ba wala rangi jok kanu kanuru Henry kata ngi di ban yang laki jong ki jat bangin tray shitop kata ka jing sleng kani le kadai ka jingkli ka bang so tenat palat ka bangala juga ban pen pau na do menshua ka long ba bai ba amun ngan dakit pa ba las dang ban ak na do ka plem ngan wat man sham kata ka di ka rule ka jonga bat I kumah club bangi shot de da do dang tu first time mai kendo ban ya ak bat I hadu kat katu ka por bai ak ya ka shei mai bat nga kalong I tenat ba ban pet bet ya ka negative rule bat borok ki brio ki ju I tenat be I kom kan negative rule Henry ngam syam la ban modur ba mentah pangai kani ka film lanat kadalong itnat sya bat akam jam na ban modur ba ila ban agi kani ka positive rule kamu bat kay have it suits in both the negative rule but ka positive rule kay have I bro ki aliang lada kari ka negative rule and ka positive rule ti ngakermen ba nangish kamat inang yo show and produce both liki film but kawai ru ngawang basa sisir ina yo lat bain wan biang shikan negative rule na bar balai haka jing pet ke jonga ba jing so jong kipat ba kalong ba iya ha pala je kan negative rule of course kanir ba ya ha ni tang ba sa sisien pat ni ko bani I biang kum manga ka artist baju lai dan beta ba iru na ko bani I biang I sa sin haka negative rule ngang las tang ban ak film na do u ar hazar Henry kata ka first film ka jonga ka karangli ka bangis dang ba I ba arana kha ko ngon ha to ko por ngadang lit school ngana khna ti hadian part ketu kadan problems kedat hang ni tanya bio ban penmi tingi continue bang ya kata ka ban ya shoot hau ar hajar pra ke bagila bangin yo ban penmi kata ka film kadika film ka bang jis mo tanat haban ak kadika first experience ka jing em ka jonga hande ka bas mo si no ka long ba ngimla ban ya penmi syakmat ni ban bangin continue yakini mar bakadan ka problems hang ni hang tai ha ka long punta ka ti nang tapat ka film ka bang sultan nat biang skoi ka bangan a kadai ka rupa sayonara kani ru ikram la ban continue ban I shushu ban continue ban I bo hol ken ti nang ta sa kani ka wai wala hai ni wi benta lanot ide benta tang ibaret hende nga so komen ba ngai I babun ki artist ki babala pau ba kum I hilarious Kharbi Q nanta I Regina Lamu nanta I Fleming bat kumju katu kani longi dan benta ha kani ka film ka jong eating ai kblei ba mun mo bila ai ngi kalat bengin dan benta wala di benta ibarat ro Henry is no comment basa sien pat ni yo khamta mani trai lang ba di ba mun kani ka ru nga so tanat amal bangam ju khamelin bat akbat kumbang ngala jus no bon ki parlok bat ki pat ba kan ka tair ki ong ba ka dur kmat jonga kai ha bangan aksosi bet di bon teli ki film nga ju syam ya ka ru bangan aksosi Henry kani ka ru ka ba menta ngalong so tanat ba you know I am so excited like long ka phe la ki do ki bang jule bar ti ko shi mo di ba mun bi ai la de nga e ka di ka ru ka balong kam pen show bi se si pat balong excited enjoyment no ta ka daw thank you so much ka jing kan pat ka jonga ka long ba ngai wer ki pat ba bakin sko ba bakin wan man pe ka di film om tang ban
Kirshan ya kani ka kasi film industry jangi Henry kalong ka way ka film ka baitanat bad ka bapher halot ka way ki film namar balay kay don bentalang baro kanyang kalalong no kandiat ikitin penan kandiat ikitin kasi bad ka story ru kalong ba kalong suspend kandiat hakalyang jong pa jong tui aktor kui rang ba kalong suspend halor kani ka rule ba siya ja kumdu hakanu korkom yo ban bay perang ihe di hadian pat kumtu pat kabut long ba ke ending kalong baitanat palat Rai kandiat yang habang apet meneng kalong sanur babelai bai pa jeng tu actress imsuk mah te kalong pen sanur hatu ko por fi kum itu actor ilalet ben shaun ni kepala jong te nomor kala syukut kum tu and hatu ko por bi sha dung tari ti pa jeng actress wilayah kum kala syukut kum tu story Rai ke balong ba ke kampla kalong ba ketiga good ending kan kalau ending ke pasal tenat pen kemente tinggal wer ki pada kintuan ben pet jangan di film lanat kalau ke film ke internet sisa but kemen si ong no kadai ke film ke ba ai jing sengi ki brio